Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U MDC ka Rongrong Constituency, u Rinaldo K Sangma, u la kyntu ïa ka Voice of the People Party, VPP, ba kan husiar bad ki jingkren kiba lah ban wanrah ïa ka jingïapher bad ka jingïasngewpher hapdeng ki jaitbynriew trai ri ka Meghalaya. Haba ïadei bad ka thup kyrteng nongthep vote jong ka Garo Hills Autonomous District Council, GHADC, kane ka jingkren jong u Sangma ka long kum ka jubab ïa ka kyrwoh ba la pynmih da u President ka VPP Garo Hills, u K N Marak, halor ka jingthmu ban pynrung ïa kiwei pat ki Scheduled Tribe kiba sah ha Garo Hills hapoh ka electoral roll ka GHADC. Sangma u la ong ba baroh ki seng saiñ pyrthei ki don ïa ka hok ban pynpaw ïa ki jingmut jong ki halor ka jinglong trai ri, ka hok thep vote bad ki mat kiba ïadei bad ka Sixth Schedule. Hynrei u la ong ba kine ki mat ki long kiba ktah jur ïa ka jingsngew paidbah bad dei ban ïatai da ka jingkitkhlieh, ka jingïaishah bad ka jingsngewthuh ïa ka history bad ka jingïadei jong ki jaitbynriew hapoh ka jylla. U la pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jingpyni bad ka jingpynrung ïa kiwei pat ki Scheduled Tribe hapoh ka electoral roll ka GHADC kan pynduna ïa ka hok bad ka jinglong kyrpang jong ki Garo. Katkum u Sangma, ki Khasi Jaintia bad kiwei pat ki Scheduled Tribe kiba sah ha Garo Hills ki la long shi bynta jong ka rukom treikam ka GHADC naduh mynshuwa. Kumjuh ruh ki Garo bad kiwei pat ki jaitbynriew trai ri ki la shim bynta ha ka election jong ka KHADC bad kiwei ki Autonomous District Council, u la ong ba ka Sixth Schedule ka dei ban ïada ïa ka jingsynshar hi jong ki jaitbynriew bad ïa ka jingmihkhmat saiñ pyrthei jong ki, ym ban batai ïa ka ha ka rukom kaba wanrah ka jingïashun hapdeng ki jaitbynriew trai ri ka Meghalaya. U Sangma u la pynskhem ba ïa ka mat electoral roll dei ban pynbeit katkum ka riti synshar ka Sixth Schedule, ki kyndon election bad ka rukom thaw aiñ ba la buh. Ym dei ban pynbeit lyngba ki jingkren kiba lah ban bet ïa u symbai ka jingïapher saiñ pyrthei ne ka jingïashun jaitbynriew. U la kyntu ïa ka VPP ba kan long kaba husiar haba kren halor kum kine ki mat kiba ktah ïa ka jingsngew paidbah. U la ong ba ym dei ban pyni ïa ka jingïashim bynta jong kawei ka Scheduled Tribe ka long ka jingma ïa ka hok synshar paidbah jong kawei pat. Ka jingpynbeit ka dei ban shong halor ka aiñ, ka jingïasyllok, ka jingïaburom markylliang bad ka jingïatylli halor ka jingkren kaba kyntait ïa kiwei, la ong u Sangma.